Kani ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phidi merinong ganti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jang ka khubor menta ka step. Ka sarkar India kan sedang ya kejing aji hikai halor ka Viksit Krishi Sankalp Abhiyan nado ka arp khandai trik menta ubanai ka banne hado ka khat artrik ujiliyo hakari baro ka wei. Bha ka sarkar Meghalaya sa khatsan klurtingka ban pen bha bat pen thamai ka yodo ha Shillong. Lejingo ki officer MCS ki bathamai ka North Garo Hills District komisi bentan na ka jihi kai pentibet yaladi hakakam. Ki khubor ki bapania. Umantri ki kam rap kam riang jang sarkar India Shivraj Singh Chauhan uong ba anpli ka campaign Viksit Krishi Sankalp Abhiyan na duk arp khandai trik menta ubanai habra ko wekeri barkanne hadu ka khat artrik ujeliyo. Kani ke jing penmana bat jing lap ya ka Viksit Krishi Sankalp Abhiyan kalong ban ai jing tip jing song thu ikinong rep hakaling kari syapang ki jai sembai ki bathamai bat ki kom rep ki balong kat kum ka jing start jang ka por menta. Ha ka jing kren jang chohan bat kinong pathai ku bor min ke singih ni Delhi ulai thu ba ya kani ka jing lap ban pelong ha news pa arpulai tli ki district bala boy ka thong ban ya pendrong ya komba iwe point like lur ngot kinong rep. Kekenhuan ki start syampang kan salej ban aji kai hakumbah nrupusan hajar teli kisnong ban yo pentibit ya kinong rem. Manna kekenhuan kan ya kendu kinong rep ha lai teli ki jinglang manna kasngi ha man la ka district. Ke sarkar Meghalaya kala baha ban ai sa khatsan klur tingka ban pen bha bat pen thamai ka yodo ka balong ka yo ka pauna ha pring Shillong. Ka sarkar kan company jingwat ha ka jingpen bhai ginala tut ki jakayat bat ban lut dak lepa ban te penitenat ya ka yodo klem na penthut ya ka kamai ka ji jong kinong di jingdi Menteri rang ba ka Meghalaya konot ke sang mau la jingo ya ka yodo menhin ka singi bat la senran lang ya udo sembut menteri rang ba presiden tensong menteri ka tanat tourism uba poling do ki khot jong ka himam lim ringkat bat katuk ani ki officer sarkar na ki tanat rekam ki ba pher ka e ka bakati ka kenhuan kala lap ningkong e ka dei ka jing e ka ba kinong di ba kinong thiet ki mat hayo ha ka por salam kinong di jing di heu do kila pen ngawi ki jing e ki ba bon ha ki ba kenthop ya ka jing bam biang ki nala pentut ki lenti ya ki ba khem bar ka jing bam biang ya ki jingnan kam ki ba kham kongsan kum ko boarding electric ha ki kat tu ani ki benta bat ki we Menteri ke sarkar pedeng wapet ikikat khai biki lat jing penya so ling ba ki lenti duriau usar benanda sonowal min ke singi lakmi benya ya ka jinya chaprang jigi project ha Assam pada ki we ki benta jung ka than chete lam mingi ki ba kot sha ka 6000 klur ya ka bala bu thong du an pendep ha usnem 8000 arpun riu Sonowal hakani ka jinglang ula khmi bnya ya ki jing pen kre banchna ya ki inland water transport ki badan ha pung umyam bat wa umngot ha Meghalaya bat ha ka wa tiang bat ka chingtui pui ki badan ha Mizoram haba khmi bnya ya ki project ki babon ki badai ki jing penya so lenti ling ba ki wa Sonowal ula banjur ya ka jinan kam kirki ban penan kam bhai ka pisa ka balamang na ka banta ki project ki belong ka jing mentoi ka than chate lam mi khamtam e namar ba ka dei ka khdap shakar kiri ki babon ha ka than chathi mi jang ka doba Asia ba ban longru ka nongelam ka ba khamat ha ka parthai ha ka be dei bar ki kam penroi ha ka le ka wan bar ka khai pateng ling ba ki wa bar ki duriau ban pen urlong ya ka Viksit Bharat 8000 sapunyo High Commissioner jong ka India Shah Sri Lanka Santosh Jha menhin ka si ulapan pau ka jing sngu ya ka sarkar Sri Lanka ka bala pendam jeri ki kam pentrim bat ka bala yeng da ka jing sngu lem ki briu ki bala sha thambor bat sha penyap dusman ha Pahalgam ha ka arpo artrik ya yong ha ka jing kran jung bat ka waini ki thamai pen mi kot khubor ka bakarteng Daily Mirror Jha ula ong ba ka operation sindur ka bala le ka India kadi ka jing ai jubab jong ka India ya ka jing thambor ki le no ha Pahalgam ba ka ni kampat dei satya ka bakut kani ka dei ka jing seng nong rem ka baskem jong ka India ha ka policy trikam jong ka banye khon ya ki kam pentrim kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong Kani ke Akashvani Shillong ka bawa nam sepi ke khubor
Komisi Bintara ka field study tour jong ka Meghalaya Civil Service MCS ki officer MCS batch 2000 ki berang don ha ka jingsha ai jingi kai pentibin kila jingo ya ka North Garo Hills district min ka sngi ka jingi jungki ka ba arsngi sha North Garo Hills ka long ban ai la ki officer ki pathamai ban tip ba sngotu ki office trekam ki ba kham kongsan ban yok mi ya ki scheme penroi ki ba pher Deputy Commissioner ka North Garo Hills Dr. Abhishek Saini ha ka jingkran nampang jung ulaong ba ka jingi jingo hidala de ha ki jaka ba pher ka nang ka jingrap ka ba kraw bhai ki officer ki berang thamma he ka kam man sngau thu kham bhai ya ka trek ta ma de ka jingong ka ba kongsan man pinbiang ka jingot kam ha ka kam shakri ki pai ba lingba ka ni ka jili kimi hidala de kin sala an pur khat janai kumnu wan panwandori ka trek ta ka ba kham bha ki officer MCS ki lale jingoru ya ka office rekam jung superintendent of police Mandi Pathar police station bar ka Mandi Pathar women police station ban sngo thu khambha ya ka longkaman jung ka sukasan ha ka district ka jingne jungki sha Mandi Pathar industrial growth center ba ka jingyo ala jungki banyakran mi kinong trei jung ka Varun beverages private limited kala pen yo haki ya ka lat ban yo ya ki jingtip ki babnya halor ka longkaman jung ka roi ka par bat ki lat kamai ha ka district Simbo Chongkonor jong ka yeng dorba thawain Rajya Sabha o Harivanj ulalam khamat eka kanhuan na India ka bala let yeshimenta ha ka jing pin kentang ya ka jing shimti kam jong upop Leo bakat saw hanong ba Vatican Usimbut Menteri Rang Ba jong ka Nagaland u Yan Thunggo Paton ula sendan lang yu Harivanj syakati kelempung Katanat ki kambari jang sarkar India ka pentim baka kunhun mi kemana India kalau yo bandan ha ka jingkren jong upop berkipat ba hadien ba la pendep ya ka jingle nyam Kamishwa Menteri Rang Ba Dok Kari Narendra Modi ula ai kublai buram ya upop Leo bakat saw hadien bola syajit banong unong syarai Rang Ba jong kabalang Catholic Ka National Cadet Corps NCC kala yo ban kenjo ya umong meru pathamai hadien ba ka kanhun jangka kala la ban pendep ya ka jingkiau ya ulum Everest ka kanhun ka pakantup shifawmut ki dekat NCC ringkat bat samut ki officer Rang Ba armut ki junior commissioned officer ka wei ka instructor kanthai bat shifawmut ki non commissioned officer kala la ban pendep ya ka jingkiau ya ulum Everest Lapalat ya ketika kanhon ki nong kiu lum dok menteri katanat Yadari Rajnath Singh haka laitrik uyayong na New Delhi. Katanat Yadari ka pentip ba la jet iki nong kiu lum ni ki dekat NCC ki bana kelingkari. Komisi bentana ka jing pen kre ka bakarpang la penong shwa ya ka jing persang kiu ya ulum Abi Gamin. Hadin kata khat sanuk ki samlai kila syajit banit syahi kai ha ka jing penmelian ya ka jing dat ha Army Mountaineering Institute ha Siachen Base Camp hadin bun benai shipomut kila syajit banit kiu ya ulum Everest Katanat Kuliah Journalism but Mass Communication Northeastern Hill University Nehu Shillong kadang pun kriak ben pelong ya ka professional photography training ka balaisngi nandu ka arpo terik hadu ka arpo arterik ujemang da ka jingi trilang ka om system ka balaju tip menchua kum ka Olympus Corporation Kani kan salong ka kabuk siar na kapanta ki nong shandur ki badan sab ban yo ya ki jingi kai ki khambha shushu ki bede bat kani ka kam Ha ketika program IG kai an saburu iki kamera lani ki kor shandur ki ba paka ya ki baju penan kam de ki nong shandur ha ki jat kam ki ba kam he Kakenhuan kinong puli wat banyak na ka Indian Institute of Technology Guwahati kelala ban pemi ya ka fluorescent sensor ka ba klan bor bha ka ba la ban lap ya ka jingdon ki chemical cyanide ba long bi ha ka lani ha ubriu Katu gani ka kubor kelakut bakalawan sipi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha ka puar prabaji ninya sok baka Delhi station na ka benta ka kubor ha ka ktin hindi ban penbu da ka kubor pareng ka puar pra katsan minin. Kani kadi ka Akashvani Shillong sngobha ban amanta ya ki kubor na Delhi.